Na Rympei U ka channel ki paidbah Bri U Hynñiewtrep. State President yung National People's Party NPP uba Prestone dan song uloong bakal song shit haka election MP kanamla sa tiaban treikam haka ni ka election MDC kabalaban long shen house number 1 lada nujor ka election MP bat ka election MLA bat MDC kalaya pair bak labak uloong habakren bat kilap thai khubor dangshen laban krawhang ni baha ka election MP na Shillong Parliamentary Constituency u kyrteng jong ka Voice of the People Party VPP u Dr. Ricky AJ Sengkon ula job suk kum MP thamai kadbaw kyrteng ka Congress badairu MP barim uba Vincent H Pala ula wan haka kerdan baar kadba ka kyrteng jong ka NPP badairu ka menteri sarkar ka jilla ka Dr. M Amparin Lengdo kala wan haka kerdan balai uba Prestone ula ong bakipat ba kitip baka election MP ki jit yaw nang mikmat uban Shakri dakaban late sa Delhi ombandan haki constituency u ongro balada kren ya ka jingsisha u MP u namlap ban late rung haman ka wake pakaway ka snong ne kadong nrai habang jit iki MLA ni ki MDC kalong bajan baroh ki snong wat ki dong bat ki yeng ki sem ki khmi lenti ba uno lani kano lani u ne kabriu ki bala ban ya rung yami ni ban ya tenrong lem ya ki jingdon kam babon sertap jong ka snong ka thau uloong uba Prestone uloong baha ka jingyo i jong uhi ka election MLA bat MDC bat ka election MP ka pher bak labak